Enyero badan pindon buram malaka por. Enyero badan pindon buram malaka por. Enyero badan pindon buram malaka por. Ka buram haupa bhau kun badamen sim bakuit. Ko trai Jisu. Ngi mane yame. Ngi eat yame. Ngi sngongu yame. Naga binda ka jing don jame ha padeng jangi. Ha kane ka janmit. Ko Jisu ba eat. Ngi baro ngi alum lang. Ha kane ka jing duai online. Namar jame. Ban pindon buram yame. Ban rake yakasngi ka jame. Mela eat yangi hadu kata. But mela wan ban shong sa batngi. Ha kabashim yakadur jongi ki buri batalot. Jisu katbang yalum lang ha kanega janmit. Ngis ngautu yaki jing talot babun jongi. Ngis ngautu yaki pop jongi. Ngis ngautu yaki jing duna jongi. Ngis ngautu yaki jimpang jing shitam ha kada kot met jongi. Henry ngidon ka jing kermen hame. Kam dame kadba uppa ba kuit pa Francis upin kreben pli ya usnem janga jubilee. Ngidon ka jing kermen ba mennum ino yangi marwe. Ko Jisu hakane kap kerlip mat peit yangi way pay way. Peit yangi ki batalot. Ngiduwai kerpang Jisu. Nagabinda ki himmen ki para jongi ki bapang ki bashitom. Don ime eat ipa eat bashimendalang. Don ki bapang ki bashimendalang. Hagane ka jing duwai no bena. Wadara ka men siem jongi katrang manle shayi mane. Bandon lam bat ki paid ringet. Namar ka jing talot jonga met jongi kamsha yaki bantur shaki mane. Henry kadba ngi duwai hakane ka dur. Isne yangi ko Jisu. Pen kalain ya ka men siem jongi. Ta yaki bapang ki bashitam. Don giba sausi halor ka jing talot jonga met ka pad jongi. Don giba kusalai hala ka met ka pad jongi. Don giba sausi halor ka jinglong jongi inga sem jongi. Don ki kinna ba sausi. Don ki kelum ba sausi. Don ki longumi longupa ba sausi. Namar buon jait ki jing talot kabakia kandu haga jingim chonki. Shimdi pura ingi vai pai vai menda. Pen kalaya ka jingim jongi. Kadbangi duwai riubale haga nega por. Ko himmen ko para. Ngin IT yalade hau Jisu. Kadbangi stang kanega novena. Haga nega sngi. Kabasaw jonga jing duwai novena. Nginang. Kerpadi au Jisu. Ban pen kray ka donur ka men siem jongi. Kumba pen kray ujaw sa bakuit. Pat ka Maria Teisoti. Ban pediang au Jisu. Nagabinda ka jing ka jongu. Ngirungin pen kray. Ka jingim jongi shimet. Walarangi shem bun ki jinge. Nginom du jing karmen. Namaru Jisu ulang ka jing karmen jongi. Kumki angel kilar wai habalaka ya winom pedim. Nagabenda ka jingsuk jangka perte. Ngiru wai. Nagabenda ka jingsuk. Nagabenda ka perte ka bayale ya ketema baper. Kari kawai hadin kawai pat. Kiale ya ketema. Persya ya ki parabriyo. Giduwai nagabenda ka jingsuk. Giduwai ru nagabenda ka balang baro kawai. Bakat baka pin kare nagabinda ka sngi ka jongu Jisu. Ay ba baharo ki bangit kinangki shirhem hauni usnem hajar arpusaw kadbangireke ya ka sngi buram jonga jingka jongu Kris.
Hakatang pa kun sim kun aman. Kublai tuan banera panga. Kau buram hau pa bu kun bram sim kut. Kumba gnong kong jum ta bro nom la nom aman. Sambhashim kanambar shpo. Yus im ken rad uban sawan. Alingin yamane Turisa kukun Zion Batuk menting eko kun Jerusalem Kmi utrai kenrat un sawan Bat jing syai bakrau kan dona kata kasngi Bat kilum bakin tu jing bang jing tiang Bat kilum red kedut kangam Bat uan nong yatul pa bakrau Bat un sapen temai ka Jerusalem Yus im ken radu bansawan Alingin yamani Hakimin wanu blay Badu bril na ying udabe ban syong halor kaken Dipin iya u Batkan kemen hun kadonu Yus im ken radu bansawan Alingin yamani Hakmin wan utrag nong yada jongi Ubakut ki Israel Ubakong halor ka kli ka pang snget jong kahima Bad un sensyar na duduriyaw ba haduduriyaw ba Bad na duwa ba syadu bakut shitalup ka pertay Yus im ken radu bansawan Alingin yamani Hakmi utrai ken radu wan pau Nges kem un om lam len La uslem ba wan tu yai ab u Nava shisha un wan baru Yusim ken radu bansawan Alingin yamani Utrain sawan yarkum uslabus nyulang ron Hakis ngijong ukan mitsabni taba palang kahon Batkin haikan dap kajing su Bad barokis impertaikin manea u Baroki benreu kindam ya u Yus im ken radu bansawan Alingin yamani Enkahangi yau kunlung Badan kod yang iu blayu badon bor Hakaket namin pajong u Un syong bad un sensyar Ya kajing sensyar haterpe La jong un bang Yusim ken radu bansawan Alingin yamani O Bethlehem kodong ba jong bahalor tam Napaun mi unong sensyar ki Israel Bat kajing wan mi jong u Kan long kum kabastang kabom juku Tien pen krau ya u hashit lup ka perte
Bad haka kendeu ka jingsu enda uwan Yusim ken radu bansawa Alingin yamani Risa neng bat kendeu dewaya ro kolu lumbakin te dakajingmen lumrit ruda kahon try chong iun wan la kirang li chen ken mau a try wan cho yang i da ching pen im ching ble kum ka jer kup neng kum slam ben hab ya ubaho paruto angke dau nangka say lung yunong ben La jing is ne ka jing penim tu payunong sen char pertai us imaryang utrang tuan try who play John Bon to pay Panin La Yin Wan Choyang Iha Ka Ching Su Ngin Kmen Ban Ngin Yo Jing im bertei ngin bun ya kalenti jong mi ben benaki gentil baro ka jing ben im jong mi tuan ku try tuan pensem jing kum lupa wan lau pen kialaka borbat wan pen im na jing long ra Amen dakan kip neng bat wan kilung kin sha sok men ben iala kakmat hangi ku try usim kip Rom uplay upadon bor nong sengka jai ben real
ku u ple kadem kangu karwai klempu burong u ple lai we kalnong red unong yalam linti jungi ukun lang broad baklem thodak urung nagabanta jungi wala penlong kum umilki sadek ulingdo sebom jukut berjunom la junom ulong usem jong kahok kapateng jong u kam don jengkut Kajis ngongo yao play. Surba siang kapar kelenjing Drum yongit kasam leng ba Terngil ba drum kit be jing shai ji su wan ba benta ba Ukun lang brod nak neng u hiar ban Tut siu spa ukun ben ril Ngin jau man ngin sao sik thang ya la ki pop ku na ban sim u trai ba krau bu rom ka bon ching long priêu ba po u pon ka do chong i ka do chong u ban siu ku na da la ching mon các bộ bát lem các mi u chít các kết per nai trong u ban lon ra cam snow tu ki jing maya rain kat bát ka bu it ban shon temple u play ha kut sha dem ka seng nong rim bun shong un sang Ya jing long mi ka shim bu rom ka te so ti ju nom ka sam hu ble u pa bu rom kan long kum ju hu kun mar wei chong hu nong pen ten men sim ba ku ju nom sha bom ju ku Amen. Nakana marchis pa Andrew Pusau ngin khod yaman sim ko iblen chi we bi we Go try can run men sim u ngi qua ban yo ki ching ai em bangin duble ka hok su jang ngin nang kam ben ngin nang kam bang Jing stan ai jing ngau tu kapui kapur tu ai shu ngin roi jing ti ban ngin rible ngin don ka jing shep
ting you blame to dayangi na unong shun kum tangin don jing suk shibu men long mami unong yalan kin be kin ba kik tin kikan. Gospel jong Matthew bakot kalanong kapaneng kong kadkot kabakat parak ter hadu arpulai kajingka yau Jisu Kris kalong kumni kakami jong u kamaria kalayatek din ber Joseph Henry shua bakin yapoi la shem bakalapun nau mansim bakot kumta u Joseph u tengah jungka ba ulong u bahok bad kwa bantat rong yaka ulamut ban pelaj no yaka char Henry katba udang perkat syapang kani u angel utrai ulapau hau hakajing pos new badula ong hau ko Joseph ko kon u David wat kau ban shim tengah yaka Maria naba ita iba kalaseng ilong nau mansim bakon kan kha u kon bat pin khot kerteng Jisu ya u namar unpen im yala gipat na gipop chungki kani baro kalajia ban pendep ya kabau trai ulala keren dau no ya tho lupa kathai suti kan sapun khon pat kan sakha ya khon pat en khot ya u Emmanuel kabamot ublei udon batni ka gospel chong trai Kajingaroy ni ko Chris. As we are in these days of novena, preparing ourselves to receive Jesus into our hearts in a worthy manner on the day of Christmas, Kadba ngidang don haginigis ngi jongga jing tuwai nobena ban pen kre nagabinda ka sngi ka jongu Chris nagabinda ka sngi buram Christmas. and during these days, we have been reflecting and listening to different talks during homily and even during the past 3 days of our novena. Haginigis ngi ngidang puson ban ngidang yosnguru yakijingi kai baper hakapor mas bat kumjuru nakijingi kai bat kijingalap jong na babu ngutki nongyalap. Today, I would like you to be with me and reflect on the theme, Emmanuel, God with us. Haganigas ngi ngakot nga veri piway ban puson rengkat bat nga halor kapang Emmanuel uble udon rengkat bat ngi. From this gospel passage, let us take the important point, Emmanuel, which means God is with us, for our reflection. Haganiga binda jongga gospel kabangi puson minda ngin pai sya kaneka kendin Emmanuel uble udon rengkat bat ngi. This title is something so much deeper than Jesus coming. It is Jesus staying with us. Kaneka kendin Emmanuel bat kerteng Emmanuel kalong kam jiliu ban iya ka jingwan jongu Jisu kabamot u Jisu usa rengkat bat ngi ne ngisa rengkat badu Jisu. God was with us. God is with us now, and He will be with us. And this promise of Jesus we can see in the Gospel of Matthew, chapter 28, verse 20, where He says, I am with you always to the end of the age. Kamut uble uladon rengkat bat ngi uble udon rengkat bat ngi uble ya idon rengkat bat ngi bad haba ngi puson hagane ka pang ngilaban kin mauru ya ka jingkula jongu Jisu haka gospel jongu Matthews kaba arpo pra arpo haka ba Jisu ong bar to tiskem
Bangan don rengkat bat pi barabor hadu kabawaino kaperte. From his coming to his going, Jesus has been reminding us that he is with us. Bad nadu ka jingwan jongu Jisu hadu ka jingleit pai jongu udang yai pen kan mau yangi ba udon barabor rengkat bangi. So, my dear brothers and sisters, God is always with us. He is with us even in the darkest moments of our life. Ko himen ko para uble udon barabor rengkat bangi. Wat ba udon ro wat hakapor bangis ngau kutlad bangis ngau dum bangis ngau si. Even in those moments when we distance ourselves far away from him, because when Jesus came, he said, I will never leave you or forsake you. Wat haba ngi jingai na utrai don gi por ngis ngau jingai. Wat kata ka poru ujisu udon rengkat batngi na marba ujisu la ong nganyai don rengkat batpi. He is with us even through our imperfections, fears, doubts, worries, anger, hardships, pains, and struggles. Wat ujisu udon rengkat batngi wat hapadeng ki jinge babun jangi habangi sosi habangi do jingkarmen haba ngis ngau jinjar habangi ngau kutlad habangi kuslai habangi ngau marwe ujisu udon rengkat batngi. I remember I saw in one video clip about the presence of Jesus, and in that video clip it was like this. Bad ngakin mau kawe ka video barit kaba ngala yo I syapang kane ka jingi kai jong ka jingdon jongu Jisu batngi. When a student was writing the exam, Jesus was catching the hand of the student and writing along with him, inspiring him. Ha kane ka video ngai yo I kadba uwe kina udang to exam ujisu don rengkat batngu badudang bat ya ka ti jongu badudang yarap ya wu bentobha ya ka exam. And when a man was driving a vehicle, Jesus was driving along with him, protecting him and directing him. Kadba uwe pat ubryu udang nya ya ka kali ujisu don rengkat badudang yarap ya wu banya ya ka kali ba uyada ya wu bada udang penslur ya wu bad udang yarap ya wu. And when a woman was giving a child in labor pain, Jesus was standing near her and consoling her. But kawai pat ka kinde kadba kadang sukun kadba ka penkare ban ka ukun ujisu uladon rengkat bat ka ha ka ba pintengen iya ka ha ka ba penslur iya ka ha ka ba ay mensiam iya ka. And when doctors and nurses were treating the patients, Jesus was working along with them, directing them, inspiring them what to do, and giving them medicines. But kumjuru da kawai pat ka jingjia kadba ki doctor but ki nurses kidang iarap ia uwe unompang ujisu udon rengkat bat ki banai mensiam yaki banai jingstad yaki ban yarap yaki ban sumarba ya utau nompang. When young boys and girls were in depression, Jesus was standing near them, embracing them and consoling them. Kadba ki kun samla kilangop ha ka jing sosi bat ka jing do jingkermen ujisu ilayang rengkat bat ki bad udang pentengen yaki udang ai mensiam yaki udang ai jingkermen yaki bakin yai syaprang. And when small children were playing games, Jesus was playing with them and making them happy. Ujisu ula donru rengkat bat ki kena kadba kidang yalakai ujisu ula yalakai bat ki bad ula penkemen yaki.
All of them, they didn't see Jesus, but Jesus was with them. Baro kini ki bruyu ka bangala karan minda kim shimla yo I satya ya ujisu henre ujisu uladon rengkat batki. My dear brothers and sisters, Ko himmen ko para bayit we can't see Jesus with our eyes, but Jesus is with us. ngimla ban yo I satya ya ujisu dala ki jongi kemat henre ujisu udon barabor rengkat batngi. God Emmanuel continues today in the form of the Holy Eucharist. Bad ujisu u Emmanuel u yai beteng ban don lang batngi wat hakadur jong yuk ka Eucharist bakuid. He chose to be with us by humbling himself, taking the form of this piece of bread just to be with us because he loves us personally. Ula jid kane ka dur jong ka Eucharist bakuid ban don lang batngi ban eat yangi ban pen klein yangi ban pen dengan yangi. And Jesus is also present in each one of us. Badu Jisu udonru hapadeng jongi iway pa iway. When we encounter each other in our day-to-day life, we are encountering Jesus indirectly. Haka jingim kaba man kasngi kabangi yakendu yaki himmen ki para bruyu ujisu udon hapadeng jongi. When we speak kind words to others, we are speaking kind words to Jesus. Kadba ngi karen yaki kendin snaulem yaki way ujisu udang yopidiang yaki te kindin babha jongi ketin snaulem jongi. When we help poor people, we are helping Jesus. Kadba ngi yarap yaki bruyu baduk ngidang yarap ya ujisu hi. When we listen to the person who is sharing to us about their pain, we are listening to Jesus. Kadba ki himmen ki para jongi ki atukana hangi shapangi jinge babun jongi ngi snap shisha ya ujisu badu jisuru udon rengkat bangi ban pendengen iyangi. When we visit the sick, we are visiting Jesus. Kadba ngi lay jingo ya ki bapangi bashitom ngi jingo shisha ya ujisu. Because God has created us in His own image and likeness, and therefore God is present in us. Namarba uble wala tao yangi haka dur ka dar jongu hi te namar kata khaba ngi le kano ka kam isune ngi le yakine nagabinda uble hi. So my dear brothers and sisters, during these novena days, let us hold on to the promise of Jesus Ko himmen ko para hakini gis ngi jonga jingduwai nobena tonginang bats kem yaka jingkular jongu jisu. and bring blessings upon us and share that blessings to others by rendering our humble works to others. Hakani ka dur hakaba ngile isune yakiway ngidang yo pidiang yaka jingkarku na ujisu bat kumjuru ngi karku yakiway. Because Jesus says in Matthew chapter 25 verse 30, "Whatsoever you do to the least of these my brothers and sisters, you do it unto me." Namarba ujisu la ong haka kospa jungu Matthews arpusan laipo saupo katasin bapile ya ha iwe na kini ki para barit e jonga pilale ianga. May God bless each one of us. Ba utrai win karku kardo ingi iwe pa iwe. And yaro yo try Jesus Christ. Junom la junom. Amen. Kasambut lengkot. Wan men suspaingi ko blei bedon bor baro. Wan Suspaingi ko blei bedon bor baro. Tu pai kemacu mesengi pat ngin salajim. Pai kemacu mesengi pat ngin salajim. Kabro mau pau ko no mensia makoi. Pai kemacu mesengi pat ngin salajim. Di antipon kat kandai terik.
Kothit ba jong jese ubayeng kum kalama hakmat ki perton hakmat chumi ki sem ken amnot ban pli la ki sentur pad hakmat chumi ki hima sima ki duai ali ban plai em yengi ali wat ban slam shu Men siam jong ayu trai kayai risa Kak men hu blei hu nong pen im jong Na ba ui chakri barit jong Ben riu ban ro na kabla kerku Ubadon bor kam krawanga ule Kerteng jong uba kuju nom kane Pateng u aila jing isne Yaki ben riu ki ba shep ting you play Usai kabor na laksang tila jon Upen sak madum buit ki pasaron Upen hiar kat ki bakrau borbasnim Kirit kiryarang liula kentil Akibat nganu ai ching bamba bam Ki parius pa uda pano suda Ulashan bor Israel shakri ublem Ulakan mau yala kaching isne Ulakan mau kumba ulaya krem Kaching kulabu aikik patemen Kaching kular kabanes kem klem dum U Abraham badhaki kun jong Men sim jong ari sayu play lai wen Uk panong seng kun nong sius paperten Badu men sim bakuit nong penteman Risa men sim jong ari sayu try Ngin pai bang shakan tipon Kothit ba jong jese bayeng kum kalama hakmat ki perton hakmat chumi ki sem ken amnur ban pli ala ki sentur pada hakmat chumi ki hima sima ken duai ali ben plai em yengi ali wat ben slam shu Utrayun don rengkat bat pi rengkat bat pi ru Thong in near duai Topin kloi kotrai But what slam shoe Wan ra yala ka jingyarap na bani Kanambangi kibangit bat kermen Nginio ka jimpenim Da ka jingwan jame May uba im padubasan sha Junom la junom Amen Ko himmen ko para Shwabangin penkut Kanikan duvena Inaman ra ka jingang nur jangi sashasi Yala puson minta Lemba ke sur jangi sister Pau Jisu don rengkat bangi Namaru long Emmanuel Kat shabapi don Jisu Ushong sabat pi Umju ino yapi marwe Wat habapi tiapang Jisu don hasenda jampi Habapi snow jinjar Habapi snow kutlad Habapi sosi Habapi snow marwe Habapi snow dog Jisu udon rengkat batpi Ko himmen ko para Ladapi sautu Kaneka jimmaya jonga jingdon jongu Jisu Haka jingim jumpi Haki inka sem jumpi Pilaban duai But pilaban kerpadiau Jisu
Benyarap ya pi. Pakabor jangu kan manyar halo jampi. Pi ki bapang pi ki bashitom. Tuai minda. Kadba ngilapoi haganega sngi ka basaw jong ka jing tuai novena. Tuai da ka jing hate. Jisu nga pang nga shitom. Nga ang nut benyo jing koi jing kia. Nga sotu hadu katno ki bayid batoin janga ki sonsi halor ka nega jimpa. Nga duai na kabinda ki bayid batoin ki tiapang haka hospital. Hadu katno ngi pelut ya ka pisa ka tengka ban sumari ki. Hendra ngim shim yo i kano ka jingkala haka da kat met jongki. Tang mame marwe melaban yarab. Jisu haka nega janmit. Rangkat bat me haka nega sakramen bakuit tama ka duan. Ngiduay na kabinda ka kamperla halo jongki. Karko yaki ko Jisu. Lay jingo yaki ko Jisu. Namar melong Emmanuel. Uble udon rangkat bat ki. Ingay skem medon. Bat ki bayid batoin jangi ki batya haki ICU. Haka hospital. Ingay skem. Ba medon rangkat bat ki neki himen ki para. Imayid iparat. Batya pang haki ying. Haka jing tia pang. Don lang bat ki ko Jisu. Ko himen ko para. Duai. Yalade shimet. Kum juru na kabinda ki bayid batoin jampi. Pakabor jang ka jing koi jing kia. Kan van kiar halo jampi. Halor ki bayid batoin jampi hakane ka par. Eduai na kabinda ka jing koi jing kia. Kat bangi ruai ka nega jing ruai. Tuk ta pen ko ya jing pang chong il. Tuk ta pen ko ya jing pang chong il. Tuk ta pen ko ya jing pang. Ta pen ko ya jing pang. Ta pen ko ya jing pang. Chong i tuk ta pen ko ya jing pang. Ta pen ko ya jing pang. Ta pen ko ya jing pang. Chong i tuk ta pen ko ya jing pang. Chong i tuk ta pen ko ya jing pang. Chong tuk ta pen ko ya jing pang. Lay jingoy ki Ta way pen way. ko ya jing pang. Lay jingoy ki katba gidang don hay. Ya jing Lay pang. jingoy ki katba gidang don haka hospital. Tuk ta pen ko Lay ya jingoy ki jing batolot pang. bor barome. Ta pen ko ya jing pang. Lay jingoy ki katba gidang don haka ICU. Ya jing pang. Don ki kello. Chong Don ki kenna. Don ki kon samla. Don Don ki long kami long kapang. ya jing im. Don ki bayin ki paim. Don ki riniam. Don ki father. Ki batia haki hospital. Baper baper. Ki don kam ya kabor jame menta. Kat bangela jan bha bat kasngi burom janga jing bha jame. Ki karphan ya me ko Jisu. Bamen kener kati jame. Bamen katabat ben koi. Medumok ya ka jimpang jang. Medumok ya ka kiniang haka dekat medjang. Takinduk yo bortamai halo jang. Oh Jisu bayi. Tapen koi ya ki. Ekran ya bamen. Naga jingim jaki. Naki inga sem jaki. Ay bor ko Jisu. Ben slay ko Jisu. Ben koi ki ko Jisu. Ay bor ki ibay pa ibay menta. Ko himen ko para. Karphan ya Jisu. Naga jingim. Bawin katapen koi ti ibay menta. Lese pidang yai lemma ki jingim babon. Lese pidang yai lemma ki jing sosi kabapalan. Lese pidang ki jing snow. Jing jing jar haka jingim jami. Lese pisno kenja pisno marwe. Lese pimla shuban sha ya kadega jimpang. Lese pidon haka jim penchitam pensaja junguk soy haka jingim jami. Kano ka jinglong kabap yai. Kimau
Jisu ron kabor halor kini ki jing Ta pen ko kerpad ya Jisu ya ban jing ketaban ben koi rakak ti jambi ban kerpad ya Jisu haleluya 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 Hallelujah, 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 Jesus, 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 hallelujah, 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 hallelujah. Kau himan kau pada, tengin kerpad ya Jesus ben kerku yang ini, berkat ba ngipet ya Jesus aga sakramen, kat ba ngit terang ya ke jingkerku, ken mau, Jesus inum ino yang ini marway. Undon barabor batngi namarulong Emmanuel. Karku yangi karku karku yangi karku karku yangi karku karku yangi karku shimti yangi shimti Shimti yangi shimti Shimti yangi shimti Shimti yangi shimti Kavrambok pau ko naman si Makoy. Amen. Kau dana kui tam Jisu. Kau Cecilia bakoi. Kau Francis Cecil bakoi. Kau Maria kau kui Jisu lam. Kau teng pa kau si Makoy. Amen. Enya roh ya Yesus Kristus. Junam la junam. Amen.